Ngapriang sobhai pi barok ki bapet bat sngap ikriga video. Kajing puson hagriga video kan long na ka kitab Isaya kalenong ka banrio. Kani kalenong ka yathu ya ka jingkhot bat ka jingpha jong blai yau Isaya bat ka hikairu ya ka jing bishar hok jong blai uba khoj uba shong ha ka khet jong ka hok. Kinoi thu lupa ha ka Bible ki de kita ki ba ublai ula khot bakin penbena ya ki hukum bat ki kitin baro kaba ublay ubu haka shentur jongki. Ublay upenyeng ya kinoi thu lupa na pedeng ki para jongki kata na pedeng ka judgment rio kaba ublay ula pelaj bakin long ki jongu bat bakin sakhi yau. Bat day lingba kini kinoi thu lupa kiba na pedeng ki para kiba ublay ukren syakidi ki para haba ki kendia bat sajla ya ka hukum jongu. Isaya ro ulong unoi thulupa ubana perengki para ki banget hau belai jong Abraham baru Moses. Kaktin ka ba ublay ulabo haka shintur jong Isaya kalong nakabenta kini ki juk ki para kata ka judgment rio Israel. Ublay lingbau Isaya ukren yala ka jong ka judgment rio kabala paidi no nakalenti jong u bat kabadon haka lenti jong ka jing bisharu blay da ka jing sharing brau. Ublay ru akidi kisini ke pementa unsei ki briu jongu na pedeng ke balang jongu knang ba un kren ya ke balang ke jongu ka ba paidi na ke lenti jongu ka jingkhot kalong na ublay na pedeng lau pat lang knang ba un pa shalau pat lang ki bala leklet balong ki sakhi pat ka jingshai ha ka prothei hakidi kisini ke pementa ka ba sosi kalong ki mi ki prophet bat ki apostle kibala khot da ka perthei na pedeng ka balang ka bekenca perthei bala pha pan penlong ya ka balang ka jaka ka basngan ya ka perthei da ka punya srim bat ka perthei ka khubor jongki ka long persya ya ka balang ka penya khlan bat ka pen kerpang ya lade na ka perthei ki sngew le ran bat sngew rem ba ka balang kamlong ka jaka ka perthei kan yo ban shong sngan ringkat ka gospel himenta ka dei shaphang kumnu ban im ka jingem ka ba klem ka jinge bat ka jingele hang ni hasla perthei ka jingem baru belai kum kisinran hau chris ka dei shaphang ka jingroi ha ka spa ka jingdon jingem bat ka jinge dei paralok bat ka perthei u christ ka jingyap ka jingtep bat ka jingmi pat jongu kam long shu ka gospel henry ka jingem ka ba tip top ha ka do ka gospel kadi ka ying mane ka baremdor ki ying standard ki riam ki bej ka jingkot ka jingkhia bat ka kamai ka ji lada kini baro ki pen im yo brio balai pat bangidon kam ya ka dingfna ka ba pen rem bat pen yap ya ka pop ka jingelap ya ka ktin jong blai na ka pulpit la ka liang no da ki jing ya thu khana ki ba pendon burom pen kraw bat ra ru ya unui thu khana unong kren bat ka jing ya shem jongu long ka pedeng jo ka jing kren tin belai la ai ya ki khubor ki ba pen sngu tenat bat pen hun ya ki skor ki badat la ya thu shapang ka perthai hi barakawai han rayom shim la sambet ya ka ktin ka jing shisha la penon kam ya ka ktin ban pen scam ya la ka jingmut ha ka jaka ban sha ba ka ktin kan pen thamai bat pen kaladur ya ka jingmut haka jaka bangin long ki mau sawa ya ke ei ka ba ublay ula kren haka ktin ngi kelalong ki nong parya ki ba pen bakla ya ka ktin ka jong blay haswa bangin poi haka lenong ka ban rio ngi don kam ban tip ke ei ka ba ublay ula kren lingba u Isaya haka lenong ki ba haswa kini ki kintin ki ba ublay ula kren yalau pa lang bad om ya kita ki bam itu lani syakriya u upat lang jonga ki kena akilong kinong ban ben jongki bat ki kentai ki sensyar halor jongki ko upat lang jonga kita ki bayalam yame ki pensakma yame bat ki penjot kalat kelentia jongme utraun besut syakajing bishar bat ki temen basan bat ki noyalam upat lang piken ki bala bam du ya ka briso ka jing lute ya ki baduk ka don haki ying jongpi kordit ya kita ki ba khot ka ba bha ya ka basniu bat ka basniu ya ka babha ki babu ka badum ya ka bashai bat ka bashai ya ka badum ki babu ka bakthang ya ka bathyang bat ka bathyang ya ka bakthang
Kordet ya kita kiba start halaka jong ka jingyo. Bat kiba sian halaka jong ka jing kami. Kordet ya kita kiba syat bandi wan. Bat kiba klan ban penyak leakian. Kiba penkesan yu baman da ka jing bamsap. Bat kiba kene no ya ka hok jong ba hok na u. Hadin kita ki kentin kiba ketang yelo pat lang ba pen ya ki rendang. Ngi poi pat hakalenong ka ban rio. Hakani kalenong u Isaya u yo i u blay u bakhod u bakhod u bakhod. Bat ka ban ningkong ka ba mino na ka shintur jong u kalong. Kordet ya nga namar ngalayap. Namar nga u brio u batengit kirmiang shintur. Bat nga syong hapdeng u pat lang batengit kirmiang shintur. Nabaki kmat jonga hilay i yo usim utra kipat. Ban ong ba u Isaya u ba yo i tang ya ka jing duna jong ki wai menta u yo iru ya la ka jing duna kalong ka jing smotu ka ba bakla ya ka di ka benta jong ka ktin. Kalenong ka baningkong hadu ka pasan kidi ki ktin jong u blay bat jong u Isaya. Kamot pat kumnu kidi ki kentin. Kumba u Isaya hadin ba u yo i ya u blay u bakhod u yo iru ya ka jing tengit la kermiang shintur kumtaro uno ubakam ba ulay asyam bat uni uju ublay ubakhod. Henry ubam yo i pat yala katingit shim loy i yaw ni ublay. U Petros habaw yo i ya kakamba u Chris u ong. Tokhilay no na nga nabangalong ubri ubapap atray. Kita gibalay asyam bat u Chris kumu Petros kidem krup haliki kausi ubat kikala kibamot lagi pop jongki. Uni ublay ubakhod upenlong bangin yo iya ka jing kensya bar ka jing ijli jong kapop. Baday namar bangin yo iya la kapop hakmat ka jing khod jong uni ublay. Kaba penlong pat yangi bangin yo i bat maham ya kapop hapdeng shipara kiba syakri bat yet yo ni uju ublay. Daitang kita kibalay iya ka jing ijli jong kapop bat balayo map na kata kapop. Kiba ublay ujiet ken ban pa ban maham ya lupat lang. Lada upat lang jong ublay kinyaw sting ya kapap. Ublay unumle kum bam yaw i. Ngi syamru baka ding barhem na kaduan jong ublay. Kakta ikarim yang shintur u Isaya. Bat ka penkod ya ka jing bam hok bat kapap jong u. Uni uju ublay ubakhod. Uba penlong yang i bangin yo i ya kapap rinjan hangi. Upen kendo yang i syapang kapap ka hok bat ka jing bisyar. Bat uba penkod rupat ya ki pap jong i. Kum ki brio ngilong ki ba matla ha ka bayedai bat kapop. Ngi it bat ngi ju bat kapop namar bakalong ka benta ka jelong tenrai jongi. Deitang ublay ubala ban penpet iki kmat. Bangin yo i ya kapop, shun ya kapop, isi ya kapop, pai na kapop. Bat day uni uju ublay ken. Ya ubangi yo i ubala ro ban ma bat penkod iki pop jongi. Ka jingem bat ublay kadi ka jingem ka ba pet yap na kapop. Kenang ban long ki ba khod kumba ublay ulong ubakhod. Uji sum shimla yap pa loga dikfna kenang bangin yo ban kat bamon. Ka jingyap ka ba kordet pat ka bala tim loga dikfna. Ka pani syai kedar ya ka jing syun ba ka jing isi jong ublay ya kapop. Ublay shimla tengkai wat yala ujong khun uba u iet kenang ba unyo ban pelat yangi na kapop. Hato kita ki bangai jau Chris kinyo sting bat le bam sut nyaw ya kapop. Hato pi ki bangai hau Jisu ubalayap namar kapop jong pi pin kersum bat ya ringkat bat kapop. Lada pilai i ya ubalay hau Chris balay pat kapop kadang sno renjanya pi. Shano kajing sngau tengit, shano kajing sngau kordet, shano kajing isi, shano kajing syun, shano kajing paidin na kapop syakahop. Kan mau ubalay usyong hakaket pat kajing wishar kabahok jong u nakatakaket. Kan sedang nalau pat lang. Kakubor ka ba kumno ba uni ublay ba hok upha ba un kren ya pat lang. Kini kilong ki kentin jong ublay. Ya kita ki ba yay bteng bat saitla ya ki jing maham jong ublay. Uong tokhe bat ong hau ni pat lang. To sngaw pi shisha henry wat sngaw thu. Bat to yo i pi shisha henry wat shempang. Pen klen ya ka do nud uni pat lang. Bat tu pen kya ya ki skor jongki bat tu pen kabrip ya ki kmat jongki yo kin yo i dal ki kmat bat yo sngaw dal ki skor bat sngaw thu dal ka do nod bat kin pai bat on pen kya ya ki tingala ong hadu lanu ko trai badula ong tat on da ki snong kila long kenja klem nong shong bat ki ying klem shong brio bat ka ri kala kenja no
par bat utrai ulapan kan ria shajengai ya kibrio bat ki jaka bala ino kin bun hapadeng kari tela dadang sa ka ba shipho haka on bamdu pateka kemudian ela bat kemudian sning uba uding kong jo usa habala khet yaki kumta uta usembai bakut unlong uding kong jongka kumba ublay ulapan ka dono jong uparu namar ba ulayay beteng ban saitla ka hukum jong blay kumba u jisu ukren haki parsi yaki riuniam kiba pla ba ki nget au try penban kibala pen bakla ka jinget ka jing hikai bar ka jingya le ka bor kumtaro ublay yaki dikisngi un le bat ka balang jong kabala phaidi nakalanti jong ka jing matla bat ka jing kelut kan wan ban tap ka balang bat kini mio lani yo sngew shu ka ktien jong blay namar ba kila jiet ban kentat ka jing shisha knang ban yo long gi paralok bat ka prothei ka balang kan ha ba ka ding bat ka wat lam jong blay Henry namaru Chris usembai ba ko kin sa kita ki bala reality haka jinget kamdon ka way pat kalenti Henry tang ka jing bishar jong blay ka bala ban perang kita ki bari ki jong u na ka balang ka bala phaidin ublay usyong haka ket jong ka hok kani ka hikai bat penken mau ingi bakam day ka balang banyaw sting ka pop bat ka jing palat ikilenti jong day namar ba usyong haka ket ken bat ba ulong nung bishar ba hok kumo bait lang ibala sius pa da kasnamo Chris ka day ingi ban kinyo akmat jong da ka batip pala dangi kendia na kalenti jong unum suki ban bishar hok Hashua ba un bishar ka Assyria bat ka Babylon un bishar shua yalo bait lang ba phaidin na u kita baro kibala shem yo blay ba ko kinyo yala ka jing tingit bat yala gi pop bat kinyo sngew ya ka jing khot u blay ba ong manu ban lait bat ban kren yo bait lang jonga bat ngin phaidin da ka ba ong nga hang ni ko try pha ya nga ngan lait shakita ki bang itu ki bang nga it bat ki bang nga ya jan wat la kalong ka ba bat ka ba shitom ban kren ya ka jing shisha ya kita ki bangi ngi it tat anding shem ka way pat ka video to shep ting you new blay da ka ba pet yap na ka pop u blay un ker khu ya pi amen